This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kasamla Rifiness Warjri kebala syap yang buram ha ka atway tarik ujiliw akajar arpusan daka kami ukpa ki bahayeng nalor ki dekhot bat nong yalam ka 61 Meghalaya Girls Battalion National Cadet Corps lani NCC ha ka jingon pai syaka jela hadin bakala ban poi hadu clear ulum Everest ubajrang praja praspa sauku pramita klai thu bakalinti ya hi kamdei ka besuk hapadeng utha bat kiriat man poi syaka clear uti ulum ya kasamla Rifiness lapadiang buram ha Umroi Airport boat pat saha Assam Rifles haswa bakan poi syayeng jongka ha kintan umon lightkor ha bakren chikilat pathai kubor hadin kejing padiang buram ha Assam Rifles kalau ong bah ha kalintia jongka sya utai ulum kala lapru yaki Metïap jongki wei kinong ki ulum Hynrei kam syamla Randien bat kala poi ha clear ulum Everest ha ka step khat pratari ujimang al hajar arpusan ha kapor saw baje saw minute min step kajinga Lynti kajonga ha ulum Everest kalong shisha ka ba juat bat ka ba te ngizdang banyat na Everest base camp te na Everest base camp kawan pat ka camp 1 camp 2 camp 3 camp 4 dadap camp 4 pat na camp 4 ka submit ka final submit push ki juang ban Kiew pa yu hapo submit kan te ngi move na po Everest base camp sa camp 1 kum tu da ka kantahi ndriu nyaw kanta te kidon nang tu na camp 1 camp 2 nyaw phra kanta nan camp 2 camp 3 phra kandai kanta te ka shong ha ka distance but ka jingyat ka jingla kan hadu kanu te kalong shisha ka bajwat ndai ngimsham ni as a team ni long teamwork ngimsham la du jingkermen ngi yai ba ngi penlong stay strong ba yala dia and ki jing I motivate each other naki shipara bayat day team lang ro kalong shisha ka ba khlain te tarang ngi yom sim ba te ka jingya jongi ka khamlong very long ka khamlong ma ha ka camp 4 ha ka camp 4 shajrong namar ka camp 4 shajrong ka adai ka dead zone ki juang ro ka badai ro ka 8,000 and above te ka jing ring men sim hang turu kala kham jin chang tarang ni pendan kam ban ring ye daga oxygen and habang shimi to oxygen no long kum bak aibor ke ni te hajing ya Lynti kum na camp 3 per bingi dang ya cha camp 4 ilap ro ka Metïap baki breu ki ba and katu ka Metïap ka balap ni ningkong shwa kadi ha to ha in the middle of Lord Sea wall ban cha camp 4 ka dead body ka badang shu klat menen men chi si kam tahi te nang tu pan dengi la ya chakwan and for banga first time banga I ka Metïap mo Shillong Mail wow it's really galong penkendet benriu ke nyang aru mo ba shisha kani ka jingya Lynti kani kamde shisha ka baso and hoy kum banga maru bangi Kiew la dia dau tu jumal bangi pendan kam ban Kiew Europe kalong shisha ka bangi hab ya step by step and ka ba kham jinjaru kalong ru par bangi wan phai dangi la kidap Kiew ya wan phai dau tu ju Europe uba kini ki bru kidang shim kidang Kiew shajong and dau tu hing haban hial te kata ka sham jing e bhai ni tamba ublei ubadan ringkat lam bat nga bat ka team jonga nim sham ladon kanu kajing mensaw ne kajing kanu kajing sosi nai baro shpongut namangi dan shpongut ki ba sha select all India namar ba all India ngidan khat nyaw lak and ba sha select part all over selection process training process tang shpongut sangut kan thai ba sangut sendang and baro kini ki cadet shpongut ki lala on pendap ka submit na camp 4 ni lale camp 1 camp 2 kabam kum tu daka si phra khandai sni ai and hapo ka namar ha ka khatnyo tadeng ni poi ha camp 4 and camp 4 ha ka evening hi nyo baji man met 7 pm nyo baji jan met ni sedang ban yat and baro shimet ni ha ban ya ban Kiew tu ka balong riat ro ka riat ha kan ka dap de tha te hado ni poi snan ha man stem te idan iwe cadets na team jongiru iba poi kloi jingsha ka por ka bakibu ingi ka desan baje tamba ngi pat nga thrai ngi ka team jongi ka khamiat kloi te idan ki we iba poi lai baje and nga jang poi sau baje men step kum tu and dadap nang tu ngimla hira ban shong sa hajong namar bale kalong shisha ka badai tha and namar kala ban cause into frostbite dola dang shong sa shejong te kamta hing kham shong slam hira shejong tingi la adap shandor tu ngi haban one wood support Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya